ta sashi sin pat hagene ko por ningkong ngai khublei youth week bat youth sunday nakabenta jong philang baro ki paralok samla bat ki parabanget baro aga kerteng ke jong trai balong nong pen ba jongi uji sukres te hagene ka por ngadon ya kaban ya pashat jingmot biang shapi hakabayadei bat ka team jong ka jing rakhe ka jongi ya ka youth week bat ka youth sunday jong ka ne ka snam ar hajar ar pusan pi ka jingmot jonga habanga ai ya kini ki habanga penmi ya kini ka video banga pashat ya kini ki jingmot naga benta kini ki team ki ba pher kaba modro naga benta kani ka team jong kani ka jing rakhe youth week bat youth sunday jongi kani ka snam arajar arpusan ka jingmot bat ka jing thmo ka long ba ban ya pashat jingmot ban ya ai jingmot lam ye ki tu ki parabange lani ki parlok jongi ki badang snau don kam shibon ban yo ye ki jing mod ki ba kerpang lengba kani ka team namar bangi snau tho ki babon ki parabange jongi ki babon ki ba don benta ban peli team ban keren team bat kumta terter kim yo ya ka jingmot lane kim yo ya kita ki jing syampang ki babiang bakin la ban ya ai ji lane ban keren ban ya benta haki program haki balang bapher te nganget namar kata bakane ka jing pashat jingmot ka jonga kan long ka jingker khu bat ka jing mentoi na ka benta kito ki badang don kam ban shim ya ki jingmot na ka benta ki wei pat ki bala biang ngam don ai ban ong ya kata andre kane ka long ka jingmot na ka benta kito ki badang don kam ban yo ya ka te khnang banam slam ngan ya le kat bala ban pen lengkot ban ai tang ya ki benta ki badei namar ban ya keren ya kane ka team ka jeliu ka jengai ka jorong bat ka la ban shim shibon ka por te khanang banam slam ngila tem ba kane ka team ka baong ujisu kanong rim jong ka jing em kata ka long ka team ya ka bala pensyong nong rim na ka shithi beneng kong shiki korin kalan nong ka bala I ka dekhot ka bakhat wei tongan penpule ya ka nika dekhot ka baong namar om don bala ban seng da ka wei pat ka nong rim na lor kata ka bala la seng ka balong uji sukres ken te shwa bengin ya poi shekeni ka team kalong ka badan kam bengin ya keren ningkong ya ka shinong korin nang ta ka baar kumno bala seng ya ka balang ka jingpoi ke gospel bala seng ya ka balang hangne ha korin bat ka bala ya ka shithi ka bopol utho shiki korin to ka ba yate bat ka shinong la ni ka nong ba korin kane ka nong ba korin kade ka nong ba ka bala rim bha jong ki grik kadon kumba sau pho mile shapang sepni nang tana Athens kade ka jaka khayi ka ba paunam bha ha ki tu ki por ha ka ba ki nong khayi ki bana mingi bana sepni ha ba ki ki wan ban yaj lengba jong ka korin bat kade ka jaka pedeng jong ka khayi pateng ha ki tu ki thanya ka tu ka por ki briu ki basyong hangta khambun ki de ki grik nang ta ki rom bat ki jiu ka korin ka pau bha naga jingshna ye ki leng bat ki jahaj kumjuro ye ki khiu khandeu bat ye ki khiu ranong nang ta kadon ka por ha ka ba ka korin hapdeng kata ka jing bit jing biang ka jing reuspa ka jongki te kadon ka por ba korin kala yeng ban yele persya ya ka rom nang ta ka rom kala pen thai kala bat kala pen jot no thiau ya ka korin ha ka snam shispa sau hun reu shwau kres ha ka bala pen yap ya shibon girang ba bat la di marau ro ya ki kenthei bat ya ki kena ti kata ka nong ba korin kala sa kumta la pen jot la pen pra bat la ka kini ki rom ki la pen jot no ya kena ka nong ba korin kadai hadin shispa snam ye kata ka mot hausnam sau phau sau shwau kres
Julius Caesar ubalong Roman general bat statesman ulah hukum ban teipat ia kanong ba koren kumta kita ki marau bala laj lo ki sipai ki bala syong thai ki nong pet wir na sha mingi na sha sepngi kabakan thop ki jiu na ki lawan ya kaban sengkam sengjam biang ta korin nang ta ki laya sedang biang ya ka khayi pateng nang ta ki priu na keleng kilawan ban buhai sinong hang ne korin kalalong ka cosmopolitan city haga ta kapo ti omslam kala kalalong ka sorba ka bahe ka bakhrau bah ka ta kapo nang ta la te ye ki yeng la te ki temple mane belai ki chakal akai ki yeu ki han ki lenti ki singkin bat kom ta tertem ka koren kala ka paunam bharo aga jingdon jong kata ka belai Aphrodite bon ba ki brio hang ne koren ki mane ye kata ka belai Aphrodite kani ka belai Aphrodite kadi ka belai jong ka jing ijili ka belai jong ka jing aurea ka ba snow pla ban ka ba snow Sean jingmot ban berkat kalong baka jingdon jong kane ka belai Aphrodite koren kala penlong ya kane ka nong ba koren ban yo ya kata ka nam kum ka Sin City lan ka nong ba jong ka pop ki kentai aurea daga baburom ki lalong ki wei na ki nong trei ki ba trei shi ram ba kane ka temple jong ka belai Aphrodite kumta kanong ba korin kalong kanong ba ka pendap de kijing aurea de kijing kwa brai de kijing le persha kanong ba jong ki rius new jong ki nong le bor bat kijing thala ki ba bonjat kidon hangta kanong ba korin te korin kidon ro sibon ki briu ki balong ginong buat ki riu klem akor ki briu kan thai bat chenrang ki ba em ka jing em ka ba chaklia bat ka ba easily ado kata-kata te habagi pai pat shekajing wan jong ka gospel ha kane kanong ba kalong kum ne ha ka bakum kata kanong ba mudur mapi ka bakum kata kanong ba jong ka pop bat gejing thala ka pangala banong kam daya perthan na ka Sodom bat Gomora ka to ka por lese habangi pule ga history la yathu yengi badai ha ka ayom per em jong ka snem ka ba sanpo hadin ukres ha ka jinglek yalap ka ba second missionary journey ka jong upon hadin ba ula poi shakadeu ba Europe ula yalap ye gospel ha Athens ban nang ta ula poi ro shakorin shwa ban poi shene shakorin upol ula dep ban ya lupa shwa ya ka Philippi ya ka Thessalonica Beria nang ta ublai ula le shibon ki kam ki ba pla gini ki shinong ki ba upol ula yalap bat ki ba bon ki lange ya kata ka jingalap ka jong pol ya ka gospel bat upol la yolat ban sengro ya ka kenhon balang hagi ni ki shinong ki ba ula ya leng ba shwa bon poi shakorin ula i ya o silas ula i kitu ki paraba ya trailam bat o to ko por hakita ki shinong bat yala de ulek ban pedri no shang she Athens namar kidon ki baya be ban wat ye ka jing em ka jo pol ka to ko pol ban nang ta ula yalap ha Athens hadin nang to ula poi se shakorin bat anda haba upol ula poi shakorin ula syam bakalong kanong bah jong ki jing thala kala pen kendit yu upol hadin ba ula sa kat tu kan ne singi ula ya kendo yo Aquila bat ka Priscilla kini kidi ki arngot si tengah ki dei ki jiu ki baju sa haro de kata kapon ki la shabe no na ro ki poi ban sa ban kamai ka ji no korin na marba kini ki dei ki batrei ya ka kam shna ying jan kumba long yo pol baru pol dala ya kendo ya kine ula yo parlok ula sngo sngan si kadai ula yo parlok bat ki bat ula ya trailang ya kata ka kam jong ka jing sna ying jan bat kham tam ya ka kam jong ka jing yalap ya ka gospel namarba u Aquila bat ka Priscilla kidei ki balalong Kristan lupa te kumta upol hadin ba ula dona korin nang to kilawan poi segitu ki wei pat ki baya lek lang bat upol
kiba ya lap ya ke gospel kila ya poi ha korin nang ta upol ula penlot kumba shisnam shitengi hang ta korin namar ka jing dawa jong ka kam haba ula ya lap ya ke gospel kiba bon kila nge kila rung she ka balang la yo ban seng ya ka balang hang ta korin bat kala long ka balang ka baklan ka long ka balang ka baskem haba upol la seng ya ka balang hang ta korin pi adin nang ta ba upol ulami no na korin haka ayom senrai jong ka senam ka pasan puar hadin ukris ula don way u kristan u bana Alexandria u ba kerteng u Apolos u balong ru jiu une ula wan poi she korin but ula yalap syapang jisu henrei namar kata kajing duna kajing syempang jo ula pen bakala ye kajing sengotho jong ki kristan hang to kala penlong kabala hadin kata kala penlong yu Aquila bat ka Priscilla ban khot yu Apolos ya ying bat kila hikai ong ka Bible na ki kam apostol kat pra galenong kila hikai benia hau ya galenti ka jong belai kabalang ka korin kalong kabalang ka baya khale ka kentop ki jiu bat ki babon ki de ki gentle apa deng jong ki don ki breu ki ba don ki kerdan baper ki don ki ba nang ba start ki don ru ki bam nang bom start te udon u Stefanas u badai usok nengkong u Gaius u balong unong aiwa yeng basa udon Erastos u dei unong bat tengka jong kanong ba ki wai pat ki de ki nong rep ki nong khayi ki ba reus pa bat ki ba dokro bat wat ki marau ro ki don nang ta korin kum ta kabalang kalong kabalang ka bakhle bon jaj kibreu nalor ki ba bon jaj kibreu sabaki bon jaj ki ba yetrei hala ki jom ki kam ki jam kata ke de kabalang kabadon hakorin tabangi pai pat ye kene ke siti ke benengkong ke jong pol se ki korin ngin ye keren tang ke siti benengkong ka baar nginem don pol ban ye keren habangi pai se kene ke siti benengkong se ki korin upol ula tho ye kene ke siti benengkong se ki korin na Efesas bat ula para dakakti ha utitas kala banlong hagi snam san pusau hadu san pun riu di nukris pi ula thok nang ya gane ke siti na ka benta kito ki kristan ki badon na ka balang hakorin kumalong menne ka wei ka long namar bagadi ka balang ka ba don na ka snong jong ka jing thala ka snong jong ka jing auria ka snong jong ka jing sneo ka jing bomman ka wei pat ka long ka balang ka ba la sha yalam la sya penkelumar kita ki nong hikai lane ki nong yalam ki babakla ki bawan syakorin hadin jopo te lightly ngan bu ki dau ki bakongsan balai bu pol la tha ke ne ke siti she baningkong si ki korin kadau ka baningkong upol ukren hangne aga siti ka jo ka baningkong sya phang ka jinglong ka baken jado namar dei hangne ka balang ka korin ki donte ki barung se ka balang klempat dakala ka pamot ki don ki sa aga jinglong do bat ki dei kine ki bawan ra i ki jing ya pra i ki jing ya pa i ki jing ya pra ka balang aga lenong ba ar khot khat sau du khan riu la thoi kata lenong ba lai khot benengkong adu khandai nangta aga lenong benengkong du khot sipeu adu khan nyau ni pule ye kita ki jing sisa te dei kane ka jinglong ka baken jado ka badon haki parabange ki badon na korin la penlong hadu ban mi hadu sau kan hon ki baya mi ki baya ko ka to ko por ka wei ka kan hon gong mangi de ki jong pol ka wei ka kan hon gong mangi de ki jong Apolos ka wei ka kan hon gong mangi ki jong ke pas bat ka wei ka kan hon gong ni de ki jong Kris pi ka tau ka ba arpan kalong namar ka jing thala jong kata ka nong ba jong kata ka imlang ka salang ha ka pakine ki kristan kila dei ban mu pol tho ka ne ka siti ba kin sngot ho ba ki dei ki briu ki bala khot karpang ki dei ki briu ki bala itho yo jisu bat kumno ba ki don kam ban im ka jing im ka ba khoi akamat jong blai rangi pule na ka lenong balai de khot ba khan riu upol ukren ya kata baka met ka jong pi kalong ka temple
ka jong men se ba ko hakalenong ban riu de khat pra do arpel upol ukren bat u penken mau ya ki bala tiet ifi da ka dor ba ka balong ka snam ka jong Jesus Christ te dei ban em ka jing em ka ba pendon burom yu blai la ka long ha ka mat bat ka men se nang ta ka jing ka balai pat ka dau upol tho ka ni sti ban kong ka long ban penken mau ha ki ya ki jing hikai shong tan rai kat kum bala hikai do trai jisu bat kat kum ki jing tho ka katin ka jong blai ki jing hikai shong tan rai kum ka jing khawai utrai nang ta kum ki jing ai uman sem nang ta kum ki jing mi pat ki bayap kita ki long ki jing hikai shong tan rai ki ba upo hikai ki ni ki para bangai ki badon ka balang korin te bangi pai pat syaga ni ka lenong ka balai ha ka bala pensyong nong rim ya ka ni ka team youth week but youth Sunday jong ka ni ka snam upol utho ang ne syapang kinong yalap ketin balai kidon kumbala ong mene ki ba yalap u apolos u kepas upol bat kibreu ki ya don la ka jong ka jing sngau tenat bat kila sedang ro ya kaban ya ong bangi ki jong ta kum ta ter te ka dei ka ne ka jinglong ka pa penlong yu upol ba un pen kan mau ya ki kristan ki badon hang to korin ban ong ba ka tu ka dikhot ba kan we ngi pule namar om don bala ban seng da ka we pan na lor kata ka bala la seng lupa ka balong uji su kris om don bala ban seng da ka we pat ka nong rim na lor kata ka bala la seng lupa ka balong uji su kris keng upol kwa ban pen kan mau ba kita baro ki jing ya prat kim don jing mod bat kim don dor ai roya namar ba ka nong rim ka basisha de tang uji su kris wo trai te abangi pai pat sha ka negative ka bong uji su ka nong rim jong ka jing yem ta banam slam ngini ya sha ka negative pikane ka kantin nong rim la ne foundation hang ne ka theu ya ka tenrai ya ka thammei la ne ya ka talong pi kum ba ka yeng kamla ban long bat ban yeng klem ka nong rim kum taro kalong ka jing em kristan la da klem ka nong rim ka basisha kan klem no ka jing skam ba jing klan jo ga yeng ka syong ha ka nong rim jong ka jing kali ka ba mi namar kata kalong hang no bat kum no pi pen syong ya ka nong rim pi na ka ni ka thim don lai tali ki jing shisha ki ba ngadon ban ya pasat jing mod hapdeng jongi ka jing shisha ka baning kong kalong kane ka jing em ka bangi em ka dei ban don haka ya ka jing mod bat ya ka jing thmo jongka nan ong biang sisi ka jing shisha baning kong kane ka jing em ka bangi em ka dei ban don haka ya ka jing mod bat ya ka jing thmo ka basisha jongka pi ya bangi pule ya ka kita Ecclesiastes u Solomon haba utho ia kana ka kitab Ecclesiastes ukren syaphan ka jing em ka jauhi kumno ba ula pensyong nong rim ya ka jing em ka jau hakipor baro kibala legno ka jing em ka jau kalong ka bas ngau sangsot lan ka bas ngau senai ban berkat ya ka jing em ka jau neu sim bakra usim Solomon ula persyang ban pensyong nong rim ya la ka jong ka jing em hasibon ki sibon ni juyaro ya une usim bakrau na margadon gapor akaba ublei ula pa ya ubun pan bad Solomon ula pan omde ya ka spa andre pan ya ka jing sta upan ya ka jing start bad uong banganla ban bishar ya une upaila andre uklempan ya ka jing start banom banganla ban sensyar shwa ya la ka jong ka jing em bad bangan sala ro ban yalam ya une upaila ujong me pi ka jing em ka jong Solomon ka dei ka jing em ka ba dabbiang nadong shadong nganam jer ki ai kita henrai u Solomon u em ka jing em
kabateli hadu kata-kata. Kalau ka basngas nei. Bad hakan kitab Ecclesiastes kaba ulat ho himau. Dan ipule kalenong benengkong dekat kaba aru ongkum ne. Ka jing thala jonggi jing thala. Ong unong yatu kana. Ka jing thala jonggi jing thala. Baro kalong kaba thala. Hakalenong baar jong kene kitab Ecclesiastes. U Solomon utho syapang kijing persyang jo. Ban pen kemen yala ka jong ka mensi. Ban seng ya ka nong rim na ka benta ka jing em na ka benta ka mensi ka jo. U yatho ang to baula persyang ban pen kemen daki bonja ki kijing le kemen jong kene ka perthai. Ula persyang ro daki jing di buat. Henry kita ro syam kimlang ye ro. Nang ta ulat tei ki jing tei ki bri nang ta ki kper hang ta yeng jo. Nang ta ulat bu ki syakri senrang ki syakri kan tei. Nang ta ye ki nong put ye ki nong tem ki nong ruai ban pen kemen ye ka men sim ka jo. Bat uong ro ye ka de ka we ki jing shisha. Haka dekat ke basipau jong galenong ke basipau uong bat ye ki ai barok bagi kemat jonga kila ikwa ngam syam lakang ye ki. Kano ka jing kemen ngam syam lakang ye laga donot na kano ka jing kemen. Namar ga donot jonga kala syat kemen namar ga jing trei jonga. Bat kane kalong ka benta jong ka jing trei jonga. Kum to ter. Wong lale sibon ki ban pen kemen ye ka donot jonga. Ngam syam lakang. Henry uyai ban ye ki tu ki kentin ban ong. Barok kalong ka bathala. Bat ka babe ya ka le. Pi ngam kwa ban karen si selam kajarong. Uneu Solomon namar kata ngiyo iyo ba syam la lab lane syam la syam. Ya ka jingmot basisha jong kana ka jingmot. Ti ketika ni ka bapenlong yu Solomon moon nang ro ban sneng iki kon samla hakitu ki por bad haddu gini ki jok ki pamanta. Hakalenong basipau ka dekat bakandai u Solomon utho gini ki kentin. Le kemen ko samla halaka jinglong samla. Bat to ka do anot jome kan pen kemen ya me ka sngi ke jinglong samla jome. Bat ya haga lenti ka do anot jome. Bat haga jingyo ka kemat jome. Henry kan mau me bau play un bishar ya me syapang gini ki ai baro. Bat haga lenong bakat ar dekat benengkong wong to kan mau ro yala unong thau hagi sngi ka jinglong samla jome. Pi namar kata nakapor syakapor Om tangu Solomon Henry ki beriu ki ai keli halade ya kini ki cingkeli. Kai kene ka cingem. Balai ngadon nang ne perthai. Kai ka cing temu balai na ka benta jonga. Bat syano ngan le. Enda ka cingem kalawai nang ne na perthai. Bat kita ki cingkeli ki susakut klem yo ka cuba. Dei tangga Bible. Bangila ban syam ya ka cuba na ka benta kita ki cingkeli. Piyah kawai kekon kabala tho du Alban Douglas kabula ai kerteng Bible doctrine, basic Bible doctrine hakata kekon u Alban Douglas u yathu ya kawai ke jing yathu ya kawai ke jing jia syapang u Jawaharlal Nehru jongga negari India ka jangi ngan yathu kumba u tho angne. Uang bakiladon kisnam hagaba Nehru jonggari India. Ulale visit ya ka ri Amerika. Bat ula kerpat ro baun ya kendo ya u wei ni ki scientist bakrau jonggari Amerika ka tu kopor Albert Einstein. Bat hadin ba ula yo ya kataka lat ban ya kendo badu Einstein. Kila ya syongkai, kila ya keren ya ka ri ya ka Jack Ben Reo kila ya keren ya ka politics kila ya keren shibon ki ai nangta Nehru ula ong yu Einstein ya ka nega wei ke cingkali ngan ong de ka pareng. Mr. Einstein, the question that I came to ask is this: have you found
the meaning of life? Einstein bowed his head and replied, "No, I have not found the meaning of this life." Einstein kali uneru, kajing kali kabangawan ban bu akmat jom pi kalong, hatu pila syam ya kajing mod jom kani kajing yam. Einstein ula dem la kakli bat juba ngampat syam la syam ya kajing mod basisha jom kani kajing yam. Pi kata kadai kaperthei hakaba mangi yam. Pakani kathim namar kata ko ujisu kanong rim jom kajing yam. Kajing sisha ka baar kalong kane. Ujisu tang mau bat tang hauhi kadon kanong rim basisha jom kajing yam. Kini ki Krista na korin kila sedang ban sentoj no na kajing sisha hakaba upol ulahikai yaki syapang ujisu Kris ubalong kanong rim balong katanrai ubalong nong peniem jong kaperthei. Tenrai adin jong kita ki ai kumbalaya keren mene. Ki Kristan korin ki sedang ban sentoj no ki don ki bas sedang ban sentoj no syaka perthei ki don pat ki bas sedang ban sentoj no syaki jing sya hikai ki babakla. Kajing mi jong kini kinong hikai bat kinong yalap beper kala penkelumar ya ki Kristan korin. Hakaba ki Kristan hang tu kila sedang ya kaban kelat no ya katake kabang ye keren kanong rim jong kajing yam. Today nakane gadau upol utho syapang yalade hagala nong kabaar dekhot beneng kong bat baar jong kane kesti beneng kong korin upol ongkumne kumta mangaru habang lawan hapi go para bangai ngam syam lawan kat bakum kajing pena kajing keren kajing start da kabayalap hapi kajing pla ublai namar ngalakot jing mot ban om tip ro apedeng jompi henrai tang ya Yesus Kris bat ya uro balasa narpana kadi kata kanong rim ka jopol ujisu batang ya uhi pikum kisamla tolong ki basta ngiem magi sngi ki basneu ki jing hikai ki babakla ki baponcai kajing mi jeng ginong yalap bat ginong hikai ki baponcai kala penkelumar ya pi ki babon ki kon samla hadu dan na pedeng jong pi ki kon samla ki basngau artatin ro ya kabalang ki basngau artatin ya laga jong kajing yam kan mau kanong rim basisha kadan tang hau Yesus Kris badai tang mau balong kanong rim ka basisha nalor kajing mi jong kini ki kan rum kan ram ki jing hikai ki babakala ki nong pen bakala ki nong yalap ki balam ler ki bami kini ki singi nalor kajing mi jong ki sakini ki jing sneu sakini ki jing thala ki jing sneu bha ki baboncai ki bomla banjer lot ane kan mau yala kanong rim bat kan mau yala ka jing mot basisha jong kane ka jing yam ni kum kabalang Presbyterian ni sneu sarong hagawai kaliang namar baka balang kadika balang bala seng bat bala pensyong nong rim yaka haka nong rim ka basisha kat kum ka ktin ka bakhoi ka jong lai dei namar kata kata ngong ye phi ki kon samla yang scam wat sha yalam bakala haka ne ka pertai wat sha yalam bakala naga jing mi jong kini ki nong yalap ki nong hikai ki ba per ki ba mi ekini ki singi yang scam malaga nong rim snap ngan pen pule ya ka dekhot beneng kong jong ka jing ruai naga kot jing ruai ka ba shispa ka nambar ka ba shispa san phuwai kong kumne nong rim ka balang hangne de Yesus Kris utrai ya perthei ba jot kanne daka untau tamai naneng unwan ban peniem ban long ka jong uhi ban pelaj na ka jing tim uyeng ban yap yapli kan mau kan nong rim jong ka balang udeu Yesus Kris uwo terai jengi omdon balak ban seng da ka wipat kan nong rim laka long kan nong rim jong ka balang laka dong kan nong rim jong ka jing em jong a jong pi dei Yesus Kris uwo terai wat pek namar kata ya ka jing song sit
wat ngap ya gajing penah le jongno re jongno ki ba persyang ya kaban hikai bat ban ya lam baklai fi kan mau ya kan nongrem ha ka ba pidon kajing shisha ka balai hangno pila pensyang nongrem ya la kajing em baro sikata kata kalau kajing kali habangi ya keren ya kan kathim ujisu kan nongrem jong kajing em hangno pila pensyang nongrem ya la kajing em baro sikata don na pedeng jong pi le se ki ba ngam sngot ho ngam sngot thao ngam sngot ho ngam sngot thao ngasulong kristan kom nen rei ngam sngot ho ngam sngot thao ngam sempang ye don pat na pedeng jong pi bi nga ngala pensyong nong rem ya kajing em ha kajing start don na pedeng jong pi ki ba nga pensyong nong rem ha ka kerdan ka pangapat ngalong ue ngate ge ngatre kumno ha ka nam ka ba pidon ki wei pat le se pila pensyong nong rem kajing em ha kajing snow ba jong ka perthai ha kajing thala jong ka perthai don ki wei pat ro ha kajing snow start ha kajing sarong ha kajing hangamei kat manga ngam don kam yesu ngabiang lot na dong sadong pi kajing kali ka ba me kala hangno pi pensyong nong rem ya la kajing em habangi pule ke gospel ga jong Matius lenong banyau khon ba har pusang du ar punyau hang to ngi pule ya ga e bau jisu hikai syapang ki arja ki nong rem ba don we brio ubate ya ga yeng jo ba u pensyong nong rem halor jong siam ba we brio ute ya ga yeng pensyong nong rem halor mo siang kata ga yeng ga bate halor siam mar sente tang sipor la dep kalong ga ba itanat nabar ka ba pho ga ba phing ka ba pharna hai bat ga ba itanat ba henrei utau bate halor mo siang kada simpor bante ya kata ga yeng suki jai pajai henrei lati nong rem permission ba bala penyeng ya kata ga yeng hadien jong kata bara arteli ki yeng ki la yeng bat haga jingya jong kapor lawan ga eryong lawan uslap lawan upria bat nangta lawan ro ka jing slayo ke ga balaja kata ga yeng bala pensyong nong rem halor siam kala khalem no bar ga yeng bala pensyong nong rem homo siang ga yeng kane bat kaskem kan mau namar kata kan nong rem ka ba pi pensyong yela ka jingem kadai ban long kabala ban shan ne ban kit ye pi haba ka jing khia jong ki jing snausi ka jing khia jong ki jing khuslai ka jing khia jong ki jing tanjo ka jing khia jong ki jing janjar kidai ban la ban kit katakan nong rem kadai ban la ban kit haba kita ki jing ban khia kiwan ban ban haga jing em ka jong pi hatu ka spa gala hatu ki jing sngo bha jong ka perthei kila hatu kata ka jing sarong hatu ka daga nam hatu kata ka kerdan hatu kita ki ei baro kila ban kit haba kiwan ban ban khia kita ki jing ka jing em na snow tanat ban pule syapanguti almuti haka kot ka jo ka bula ai kerteng wage in the balances ulat ho igini ki kinte baduong bagi babon ki kristan ki mane beli thao ki don kita ki beli thao bagi lak kedup aga dono beli thao jong ka spa ka nam ka burong ka jing stat ka jing sarong bat ki we badubu ya kene ke cingkali has the human heart ever satisfied with these false gods hatu ka dono ubriu kala syam jing jathai rengkat bat kini ki belai ki bathala jong ka perthai ka chuba hab kalong ka jing ye ubriu kalong ka badap de ki jing janjar dan jing sok dan jing hon bat habaki ban khia kita ki jing kita ki jing khuslai namar baganong rim kamla ban kersha ni kalam no dei namar kata kata omdon bala ban seng da ko ipat kanong rim nalor kata ye kabala seng pa kabalong Jesus Christ ke ka jing khat yang imenta ban pen kot no ka jing khat yang imenta kalong bangin jit yela de hangno ngida kumno ngilong bat bangin kut jing mot scam badai ujisu bat tang ha uhi ngin pen syong nong rem yala ka jong ka jing em sahi sin pa unong ruai ha ka kot jing ruai ka ba lais pa sau puar
dekat beningkongan penpule wang kumne ha umau siang bantai mensim jonga wat kanong rim krau bayaine ban pensyong yalade hawa jingyap ngam septing mau siang skem utrai habaki eryong buncaj syok yala mensim suai ai bangin sim ya karai bade kejingkot simon manong terai map yanga ngalakum pensyong nong rim yala kejing em ka pertai ngalakum pensyong nong rim yala kejing em ka jing start la jong ngalakum pensyong nong rim yala kejing em hakas pa ka bangadon ngala snow scam rei haba kita gi bankia kita gi jing tenjo gi jing jenjar ngamla banjeng ngasngut tu kata kecing sisa ngin sim ya karai bat kecing kot cingmon ban bot ban ai jaka ya uciso batang mauhi ubalong kanong rim basisa jong kecing em jongi ublai ungker khu pi baro iwi piwe bat pila ban ya samlem ban ya share ban ya penpriang lem ya kene ke kubor sheki weipan ki paralok ki jong pi bakin yo mad lem ya kecing kerku lengba kene kecing pasyat cingmon alor kene ketim ublai naga benta kapuram jo amen.